Nangkyrsiew Thiah Players Youth Club Nongpoh Sdang ke football coaching camp Hamadan NSCA ha ka khatneu terik kalalengkot. Ye kini ke coaching camp le play de uba Lambok Star Rembai President ke Nongpoh Sports Association ha ka jingadon lang uba electants aim ba crowd box singly ba penkre nongkse bon krui ki samla shinrang kenthai bat ki hybrid ki ba nyau haduk khat saus nem karta. Kinong penyat ya kini ke coaching ki angnut ban penmi ki rang bat ki thai kensai ha ki babon ki jingele akai ki ban wan ra nan yelade ya ka ying ke sem bat ya ke jela hi barok kawai. Pelong gi kucing kam ngilai ba bon ki asian bon ki club ki lat pelong ke tournament rai kum kini kucing kam ke kongsan mai mek sia knaret banai ke platform ban yo jingkan tolong kumno ban ila kai football la ku play ke kongsu ke bala sim khia ke ne kam ke ba kongsan mai ke kam ini knaret bat ku kum ki player la kai ngong betai lihat ye mesia knaret ba piwai la kai hang ne kucing hang ne wat kwa bangan long no ku Messi ne bangan yo andre one but enjoy sume one hang ne bat madan wat kwa bangan le kane bangan mla the one shim ko ball enjoy ngap ku la kai kumno la kai sku tenat one nom ting one red men sem bersyang ba la kai dangam nang men shoot ro bersyang mar haru menta ngi ba ki player ki duna bhanar thamri bhoi ban ki mi shabar lani ban la kai na ki team ki be khamtam ki ISL lani ki tim India mo di bargum ju khendet ngako ban mai phang halo kan ka coach free coaching camp jung hikai ne football kamde be hikai tang football ru ha be khana rat ngi de ru bargum ju kumno ben hikai ki discipline kumno bakin kumno bakin yai kumno bakin long ki player ki discipline ha pur ki rukom kumno ban bamandi kumno ban Thiah bandam bargum ju ha ki wan ne ka coaching camp ngi ai ru ka jing keman ki ngi be sisa ki khana rat ki yo ka jing keman ha ki la kai te kumta ngi karpat ki bi ba baki de ban pha ki khon ki khana jung ki Sakum kene ka jihika. One.